Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ki bnai ba la dep ka la lah ban pynduh noh ïa ka East bad ka West Jaintia Hills na ka bynta ka jingthmu ban pynkhlaiñ ïa ka rukom treikam jong ka seng bad ba kan lah ban ai ïa ka jingshakri ba kham bha sha ki paidbah. Ka seng HITO ka la ïoh ban pynthymmai ïa ki nongkitkam ba pura ka jong ka, kata na ka bynta ka Jaintia Hills District. Ïa ka jingïalang pynthymmai ïa ki nongkitkam la pynïaid da u Bah Donbok Dkhar ha ryngkat ki CEC ka Central Body bad ki dkhot ka HITO. Ki nongkitkam ba thymmai jong ka HITO Jaintia Hills District ba la shah jied ki long kumne: u President Bah Burom Dkhar, Vice President Philip Bamon, General Secretary Risuk Talang, Assistant Secretary Presmi Suting, Organizing Secretary Eddie Tang, Sports Secretary Fastarwell Phawa, Working President Hamboi Sumer, Finance Secretary Crescent Kso, Publicity Secretary Fortunate Lamare, Disciplinary Secretary Duhheisniaw Paste, bad Media Cell Seibor War.